hybrid ngisneu I bat ngisneu tenat hadu kata-kata ban page ya kane ka jingshat jongpi ka wei ka bakring pha ya ki paj ba ban sneu tenat ya kane ka jingshat kadei ka jingsulur jong ine I hybrid ban mi syakamat ban pini ya ka sap ka phong ka ba mai idon namar bun sin hi dei tang ka jingsulur ka ban yelamingi bangin poi syakatong jong ka jingjob lengba kane ka video ngisaki ba ila Shat klem jing lerany bat ila Shat ru nadu ka mensim ka jong I ngi ai mensim ye pi hybrid to nang yai kiu bat nang yai pin sulur susu ya lade kublei shibon You got that.